Ni kadai ke Batesi TV. Bat pidang pet ya ke jingya keren. Markmat bat kikirtong. Markmat bat uma nehimaya tengkan. Ukurtong uban aireng syagani ke election arjar arpulai na keseng Indian National Congress na Mugayao constituency. Kublai sibun ya pi manehi na mentaka por jong pi ban ngi pidiang sabai pi syak studio jongi bangini keren halor kimat ki ba pidon ba pi nora syakamat kum ukurtong na Mugayao constituency. Kai ke ba pidon ban ong kum ukurtong bar kiai kimat ki ba pinora. Sika fomu Mugayao constituency kadai ka wena constituency ka ba kandai persen kadai ka nongrep hagaju ka por ka constituency ka ba sha I bentam na baro ki constituency po Jante Hills dan ngi pe baro ki liang nga yukun ni election last election ngarem lai spa tam lumana hadin bangarem election nga perkhat ban nom yele shu ikne election tang ba kata ka jingker soy ka donut ka mesim jonga ban yukun biang election kam pensenge yang ala ne kata ka jingker hem ka donut jonga ban yukun ban yang biang election kap karhem ka donut jonga kata ka daw ngayang biang ban yele election te sibun ba ki kimat ki bang akwa ban tre na ka bantau paiba lado paiba u ibet yang ban penjob ha kene kenti trai paiba ulayo I om tang bang akwa ngatangan ban long usyakri paiba tikimat benengkong akwa ban wanra ya ka lane ban wanra lane ban pen miat pen bahasusu ya ka health sector ka koj ka kia kumbalong menta ka CHC ka badan po laskain kidon ki sipon ki jingduna jing telat na liang ka health department an persan kala kerjai ban penbiang na marang to ka x-ray rom don nalor kata nang bun sipon ki jingduna hapong to nalor kata kidon hadu laitali ki PC hapo ka CHC kata ka barto PC sasniang PC bat ka yuksi PC tang don ru ki snong ki ba dai ban kentup ban bu ki sub center ki don ru ki snong ki ba dan kamban bu ki PC hagaju kapor dan ki PC ba dai ban upgrade no marmar te sibun ki nong song snong apo form Mugayao constituency kimat ni kejenge akliang ka health sector mar bun sini bawan ki nong pang bawan ki ba pang basitam ba kilai sapi si kimbiang ki dawai desin kimbiang ki doktor kilai si rukumju ki haban mare sai sa civil hospital sa juai sa Shillong ki ba kham don lat ki pet sa Shillong sa private hospital te kumang ong mentan kandai persen de nong rep ka bamut ni seu tu ba gadai ka constituency ka baduk nagata ka daung don kam ban concentrate ya ka health sector ka baar pa de ka education ka ba ngasngusi kalong baga education hapo ka form Mugayao constituency hadu mentang impat don ka secondary and higher secondary government school hadu mentang impat don ngidon kam ya ka government secondary and higher secondary school namar kumong mentan ka constituency ka baduk te laring don kine ki paiba ki haban lech ki school private ki syam jinge namar majority ki de nongrep na kata daw don kam mi government school na bantaban benkiu na lor kata don kam mi ka exam center kuma sa sau santali ka matriculation center kenang ba ki paiba jongka form Mugayao kinsuk ban kikmi ki ba kinsuk ban pen lech school ya ki kon na jong te na lor kata idon ga agriculture kumbang ang mentan 90% kita ki barep te ila ngi pet kabajia kabalong menta ka agriculture bunsin hing ki nong mi kemat ki klet dia ka rep karyang bangapet menta ki nong rep ki syam jinge sibun nama bangim don ka cold storage station dan ke jakabu ya ki marep ki naduk ki Johor ki tor naduk ki kumang mentan using senrai nang ta kumu
sencar. Bunsin ni habang ngimdon gitu jaka bunsin kinong rep kisakta namar ba kisah outdoor kisah penhiar dor ya umar namar ba kajur ka holding kai kita ka holding ka ngamut benong ba kine ki hespa ki ba kayu ne umar rep kisah le kena holding bunsin ki pli kinong rep kim tip ye kane andana bun ki mar ki mata ba ki supply ba ki layo ki stock na to ki ong dan dor syu ki knyat ne ka dor jong marem da kata nong rim nga lalu pai ba wi bit nga kwa ban pet perman yikum kine ki hespa ki nong khayi ki ba knyat ye ka sep jong unong rem sibun ki bentang kwa kan ka por kan sim nga kwa sakawai padeng ong ka tourism abangi imenta ka tourism ka dai ka we na ka kalat kamai ya ki nong jong snong kalat yo kam yo jam mentang ka don kawe ka wa kupli ka ba dang sanction khatwe klur te la tang kan ne khatwe klur ni don kam ban upgrade shu la ne penyo shu ki skim kanang ba ka kupli ka dai kawe na ka jaka ka ba itenan sa kawe ru ka dai kawe na ka jaka ka ba larim laja por menchwa ka don ka ksat yele ka don ka garam pani kum side hot spring mo tie ngan persangkat la kat yai ban ngam tip ngala na ngam la tang ba kadon ha ka mensim jonga ban ye kren ber kenep ko na mar nadu ba ka la dam ye kate ku kupli ka ngam sepo kan ka klami shu nga jengmut jonga kane ka company kane hi tang ba ngidai don kam ban sei no ku nang ba la de yo ban sei ku hot spring ka tourism atum teklikan kiu nalor kata kadon sakawe ka jaka ka bangi khat lum tiniang tor ka we ka jaka ka bangila ban promote sakawe pade ka jaka ka de ka mentang ka baye kendu kupli bat ka mentang ka tor ka we na ka jaka ka bang dan kam ban concentrate ro pai ba ibet nga ban penjob nga namar hakat ka mentang ka don ka we ka jaka ba kum 6 kilometer ha ka por tlang kami ka sulong kum to tang ka ngam na po bat kami pada ha din 6 kilometer turu ko dai ka we na ka jaka ba kumunong mi kaman dai ban pet ban penkiu ya ka tourism na mar kene ka dai ka we na ka lat ban baki kun samla kin yo kam yo jam kilong bilong ka paru kin yo kam yo jam sakawe ka bangai don kam ban trainum tau pai ba dai ka surok badai titsnam jong pai ba sau banai menchiwa abang yo yaw surok na du na skin shu cha border block 1 ka jings new jong surok sa bapalat hak tu ko por nga penmi yo pai ba ban ye trelang nga ju ai mau ai siap ai ayu nga penmi pai ba ban penchina surok kene ka dei ka we na ka dak ba pai ba i lo yo i lo pa banga thrang shisha ban chakri pai ba une surok na du la skin shu cha block 1 cha te mujam muluber ron kam ban china yo ne surok kerpang na maru dai uthit snam jong ka consensi dai tang kisnong kita dai uthit snam jong ka consensi bunyi imenta chibun ba kine ki jaka ki ba sniu surok na kata ka daw ngadan kam ban concentrate kam tam e yonu surok hoi dang don chu ki surok na line silang mentang dang don chu ki surok ki bungi dai ban penyeso ya ki wei pat kisnong kanang ba khayi pateng kan kiu na kata ka daw dan kam ban concentrate yom new ya ki surok ro ajugo por bingi page chapang ka sports mentagi kun samla kidon ka sap hapo jantia kam tam hapo konsensi jongi kidon ka sap kidon kiba yele kai football situ se Bangalore Delhi Kolkata kumta terter ngidon kam ban sei kini ki talent jongi samla kanang ba kin yo lat ban kamai te ka jingyo i jonga ki infrastructure lene ki jaka ban pentebit yakini ki kun samla kamdan hapo konsensi jongi nakata daw nga terang nadu donut nsin ban pet kum kine kanang ba ki samla ki ba slur ki ba terang namen sin ban long player le nong le kai football tang ka football skiwe pade ki sports kum ka swimming lane kum ki baru ki benta jo ki bade jong sport ngitan kam namar ka sport ka dai ka waina kamana po
partai borok kawe apok kerin dia berkejela ru kawe ba agini kisngi ki sports ba ki samla ki interest ba nalor kata nyoi apok konsensi jongi tangsi benai arbnai menshwa ka e ka bajia apok konsensi jongi ki yap sangut ki mensim ki parado persnam jongi place nam has surok katu kadai kawe na ka isu bang adon kamba ban pet perman ba namar hadu menta kene ke sorkar NPP UDP ke persang hi tang ba ke su persang kum tu pilat tibi ke isu ke bajia ha ke blok 2 kene ke blok 1 ke 90% ke blok 1 ke hap apo fum ke yau konsensi dengan konsentrate dengan pekat la kat yai kumno ban le ban yakren kenang ba kini ki beri gubernur bordar kin nomat syu ya ki umat ketang kin nomat syu ki jinge haga jaka ba unong mi kemat unpeit ba ka kai pateng rengkat berka asam kan yaj ba hendai yo i ba kini kinong mi kemat ki beradap sedin kimpet di kene lene kim ye keren ni kene hoy ban ye keren assembly don kam hendai to put action in the spot ka bakam don kam namar tang syukren lada ka kam long te kam kanom ayuan ra jing su kapok bordar na kata daw ka bordar ke de ka we na ki matre kam jangan na benta ka song suk ngain jong kinong song snong po bordar dang menin ngayo jing tip ne orang ba snong jong ka mukro uong ingam menin nut syu ban tia aying hab ban tia saying ki we hadu mentam don bay keren konrat sangma meneketo u convince ka all party meeting ngaru ngadon hang to ngalaong baik kipait ba apo mukro menta ki don ka jing seir mensin do something yes we'll do it tang ba hadu menta ki nong song ki dang song seir mensin orang ba snong dang menin uangnya menta kila trap inga ngalayo jing tip ba kin kruit inga sejisin kabamut ladu nong song jongi apo megli udang syong seir mesin ke pemut lakum basyong apo bordar Assam bordar ngamud menang bordar Pakistan bordar Bangladesh kene kedai ke we na ka bangas ngau si banyo ngau ngi por ngan persangkat la kat yai ban pendu pendam no kini sisindon da ka ba ker lane da ka ba asna ya ka kenro te skawai pade ke banga idon kam ngasupet ban su perkat ban su ngausi namar ngam padon kalat kelenti la pai ba penjob yang ka we na ka benta ban penkiu ya ka kamai kaji ya kata ka jing long renti ka jing unite jong kinong song snong hapo ka fumu ka yau konsensi dei ban promote ya ki village organization nyo i ki long kimi ki mi se khamat na benta ban sei ki talent jong kinong song song leng bagi VO leng bagi SSG kabangas ngau du jingkermen ha banga yo i ba kinong mi kemat kimpet yekum kine namar kine ki don kam ka jingerap na ka benta ba kin kiu syakaman bansina yaki ice cream nuksa bansina asar bansina sabon bansina kitar gue pemi ngidon kam ban pet yekum kine namar ki don sibun ki benta ki ba ki SSG kile ni don kam ban promote kini nuksa don ke we ka SSG ka basna ya usaf tang shusna ya usaf ki bu plastik nang ta ki ju thang itu plastik ki pen ayu paket ki di ayo atau ngi idon kam ba at least if ladangi persang ban ai no ya ka marketing system ban ai no gitu gi jakasop ban brand no gitu gi products atrai sibun ba kinong song kisa siji kin kiu bandi hasilong bandi sya jowai kleriat kum ta ter tinggal don kamen sim ban yerap nam tagi VO ki ba yalam khamat ya gi SSG kane kedai ka we na lat ban penyok kam penyok jam ke juga por ban ba kinong song kin kamai kaji ngia pai menta biang sya kini ka kam rep kam riang ka bapiong bangi don kam ya ka cold storage don kam ban play kilat
kilenti kenang bagi karep kareng kanang kamkio bagi nongrep kiba piong kendai po nak sispa kiba im kamai jakpo nak ni kakam kin yo ya kata kalat ka kamai kaji kiba biang pura kenang kin pendap hayeng asam joki hakanu kur kompen kentiu pi tang badon kata ke cold storage kan numpat biang nrei pila bantau ya ke kenja policy kaba on kentiu shisha ya karep kareng ha ka constituency jungpi kumjuro ha ka jela si ia menta ke kinong rep kile kumno kiwan ki businessman nene kinong khayi yang marep kiwan selagi snong kimla bandi ke dor babiang namar kidon ki level te kajing temu jonga lada upai ba jet nga kalong ban watlat ban lenti ba uneu nong rep umdei ban chak nyat ben kumang ong mentan ka holding ka jur ba kajing pelang stok ki marep tang ban knyat ben nya ka dor jong ki marep jong nong rep te kata dor ngatrai lada ngi sna ya ka ain lane ban wan rai ka polisi but there should be no holding ngatrai ba unong rep unyo nang pada juga por unum kuslai ya ke ban penyiar ya ke kom syubuk nuksa kam ban penyiar bantung sensar penyiar bantung seing penyiar bantung senrai penyiar bantung jor tung jam atrai kane kan wan ra ya ke jingkela kagi nongrem piong crunch pangki middleman kita ginong kai kiba knyot dor ginong rep bat ki de rem ya ki marrep syaki wei pat ki jaka syaki wei pat ki nong penon kam yeki hakanor kom man khangla de kata namar ka sarkar hadin yo ka sarkar bawan ha ka jela meklela sampus nem menta kalashu bon satang gi jingkular ba on khang ye kum kata khanang ban kentiu garap ya kumno phi don jingmut ban le ban khangla de kum kita ki middleman si ka don ka committee lane ka committee ka sarkar ka don kata ka committee ka bagi on pricing the product baki kinong penmi lane kinong tit lane kinong khayi kimla ban le palat ya ka ba kide ban le ban di rem ban tit tat kumta terter tinga ladangi ngapoy ka bor rengkat bangin poy ka sarkar bangin community bangin poy ka bor namar ngayo iya ka jing persya sorga anti gomen jang pai ba kene kenti tenga terai ngin sina sibun ke polisi na mentaban yada ya ka khayi ku peteng om tam yo nong rep ndai wat ya ki ya ka khayi peteng hagibun rukom kabomot ba kilaban khayi syaki jela ka ba marjan kumsha asam oi dai bat piong pada ba lada pi job lada pi wan ha ka bor pin penbiang yo pot usam pedengga sarkar pedengga jela Meghalaya bat ke jela Assam ban like na kum gijingja basongsi kum gibedang sudah jashan hamukro ba pin kier ki kenro mereka la ban long kum ta si ngadon ke jingmun ngam panut ban kular yo pai ba ngam klem syong ngaklem keren ke meeting ke beper tama ka we ke jingmut cengah ngadon na mesin ke banga klem pelai so pai ba lan klem keren so pai ba lada long kumne I'll go and move Supreme Court. Namar sekano sin ba upai parado paiba parado persnam jongi in place nam. Sekano sin unyap parado persnam jongi. Ngadon kata katong what hadu banle katar. I'll move to the Supreme Court balai jia kumne. Balai yap parado persnam jongi. Balai ba kinong mikmat lane kana sarkar ke balong mata sansnem ke balakular yu pajba ngin pen bay no yu pudusam kidon ki bakan toy nga ong kapor basin syar kongres mdan bay kren nga ong na po fu mo gayaw konsensi pat dan kongres bajob na katu katay na katang kren ya ka issue na po bordar jongi naman 90% bahapa po bulakwan kadai jong ka konsensi jonga kata ka bangun ban keliba ki sarkar haswa jong ka ni ka sarkar ba mentaro ke dei jong ka kongres ru nrai ki klem le ai piong ba dei UMLA nrai ka dei ka sarkar ka bala ban le wat la da umdan makana UMLA
Kidon kiwei kinong mikmat ki balak ban kedawi kata ban penbiang ban pen scam yo por usam jong jela. Exactly. Namar belenga ong kumta namar hakatu ko por badan bor. Bangidan hak bor ngamur benang. Ha asam ro de kongres hang ne ro de kongres tang ba MLA pada nak tu ko thain de kongres. Kaba ngamur benang sim kia ban keren ne ki jing jong pai ba po ke bordan. Last election ngan duhai nganam keren sikentin ro nam tak isu border namar ngayo ya ke jingjau umat jong pai ba border ngayo ke jing ki nadu ki sorok ki lenti singkin nadu ka kamai kaji nadu ka rap ka yang ngayo nganam keren ngan le de ki kam kata ka mensin jong hakane election pade kai perbak namar ngahap ban keren ya ke jing sisa ngahap ban keren ya ka ke bajia na kata ka daw te dangdon sipun ki bangamut ban le tang lalu pai ba ibet yang aban penjab ngan don sipun ki benta ki ain ki kanun ki kas kajing sempang kata kajing tip anga ka boleh wai ngan pendon kam pikiran menes pangka tourism ka bala ban kentiu ya ka jingyok kam yo jam ki kon samla ke brio jong ka than jong pi hakanu ru kom pin le ban pen biang pura ya kata ka ya kam jengok kai pertai hapo ke constituency jong pi si kadon ke skim sentral nam taban promote dia tourism po ke jela bro ke wai kadon ru ke skim na ke state ru ne benta ban pen kiu ya ka kam jengok kai pertai dengan wan lat wan lenti lang bagi ni skim ke beper ba bangin yo lat ban pen kiu ya ke ne ka tourism namar ladang yo iki skim mak hambun susu ndai ban le na benta ban ai training ya ki nongsong snong katain hakitu ki jaka ba kin tip kumno ban pediang ya ki nongwan jungok kai pertai bandon ki resort bandon ki magi dei ban penyo atrai lalu poe ka bor sibun ki benta ki mangandai ban le am bentang syukran sakawai ke benta kalong ka lenti ke sengkian ka surok ka badai ubut lum ru jong ka roi ka par nrai ngiu i ba mena pidang kedau ba dama pi pidang yalam ngi nong senong ban maramot ke surok ke lenti ke sengkian ya ki kamtam haka constituency jong pi balai galai ja kumne ba na usnem hadin usnem naka sarkar hadin ke sarkar kimjula ban penbiang ya kata kata di juna kabanga omen ne menengkong ngadang mut bangan nom yukun syu election dengan nam keno ya KMLA ke berdap sedien ki kiru kile ya ke kam dang ba ngayo halade na kata kadau ya ka badai banle klemle ya ka badai banle la le lepa lane la le palat ti na kata kadau nga idon kamba ban concentrate ya ka surok namar bedai budlum jangka khayi peteng dane autit snam jangka khayi peteng tengah terai kumanga ong mentan kabanga yoi kabanga sajong ngapang bayang khli tang banga yo pat dagadawai penia dagadawai BP kumta terter ka jingpang ka baka fumu ka yaw konsensi kamat kami dai bar ka dawai ba ki nong mikmat ki ai ka taga jingpang ka bak konsensi bro ke wei kiman balai kalong umta kai ka daw tharai ba kini ginong mikmat kim ju pai kmat shagit kambadon kam shisha namanta constituency takin bunsin hi nga sa ong ne wanom jit yaw distributor jit yaw legislator wanom jit yaw lead yaw dealer jit yaw leader wanom jit yaw nong mikmat jit yo nong thawain thrai la danga ong nong mi khmat ka bomut chumi tang ka khmat ka kam ba de mlong mto yu pai ba don kam yo nong thawain legislator uban kren ubat tip uban nut ban kren ubat tip ban le ki kam ban thau ki policy ban thau ki ain nganut banong ba la dangi yo kum kita hapo ka jela jongi ka ba ngi i hakini san snem khamtam bagari bagajai benriu jongi kadang ring sedot la dangi yo ki nong thawanya kene kenti
ngam artatin ba kadon ke jingkela tang apo konsensi jongi satain jongi po rilum jantia wat kari mekelia jongi bro kawai kawai kamat kapang kwa ban kli na phi gadai gani ke jing ya the pisah ka por election phi don ayu ban ong halor kani ke ai ka ba kum phi kumu kurtong ban yele phi don ban ong baru nakaseng kongres ka ba phi yang kane kawai naga kapapan sniudur ya kay mlang salang jongi kapapan sniudur ya kari ba kajaj benriu jongi kabang nang sngau si adu kata-kata ban yo i kane ka jing ya the pisa ka jing sam pisa shaw nong tabut kane kan wanra ya ka jing pen sniu ya kay mlang salang pat ya kari ka bajaj benriu jongi bro kawai namar hakatahi ka excuse me. Chim nó có cái point. hoi Piang siapang ka jing the pisah ban yele election te nga kapensensi yang nga ban yoi dalagi jong gikmat ban tip ru ya ka ke bajia po konsensi jong nga po form ga yang konsensi ka jing the bisa na kaliang UDP na kaliang ka NPP nga tagam don bisa ngami na ka yang trap menong la khai nga halor jong usilia mde tusok tengah bio i kine ke jing sam bisa ka pen perkhat yang nga hakan de kain kadur ba upai ba umjit ye nong elam umjit syu ba perkhat syu bangi don kam ya ki nong thawain nong sna polisi o nong perkhat ban tei ya ke imlang salang keriba ka jaj benriu kane ka pisah kan penura ba ladang ayo pisah ngan thep syauta ladang ayo ya kata ngan thep syauta ladang am thep ru ngau pop ka bamut hakata ka dau ba ka pensniudur lane ka kata ya ka ri ba ka jaj benriu jengi lembag ne jing ther pisah ka wanang no nangno ka wan ka pisah inde ban bu jingli pai ba udai ban bu kene jingli marwe nangno kami kene bisa amdai ba shina amdai ba kidon machine amdai ba kidon ki money making machine kane ka pisah kami no pai ba kane ka pisah kami na ka umsep jong pai ba through illegal ways kishim me kene ki pisah but ki bread show pai ba por election apor ba jenjar corona ka jing ngau thang ba ka jing du jing kermen jong pai ba omdon bapet kimat di kejinge omdon bapet omdon pisah bapoi to por kinong rep bapli kiyam hakaman jonga arngut long kemi long pa ki bar rep jur raptot kiyam hakaman jonga ni haban bread lut ki jur na margim la ban ngim yo lat bandi balai kampoi hakitu ki por kapisa balai gawan hakane election ngakwa ba upai ba uns ngau thu ye gane ban perkhat ye gane ban perkhat kamtam ye gane amdan many money making machine kato kapisa ka bahap sha kishnong ki thau saki ying ki sem kadai kapisa jong pai ba basutu basulute na pai ba tengah kerpat yo pai ba ban singau ba ban kier no ne kine ban long kinong sajit andai ban long kinong jit ndai ban sajit ka ban sajit kamut ladang ai pisa kinjit maki nga ladang mai pisa kamut kinong jit na kata daw nga kerpat yo pai ba ban long kinong jit kinong sajit kamut kani gadi ka jing bamsap kabala bampong ha ka jing long jong ki brio kiba penon kam ni kani ka pisa ba dak bak shu tu na ka jong pat ba ka don ru ka act ka ba ki hadu mentak empat penteri kampura kata ka lokayuk ta act arajar khatsau pisngau ba phila pan penteri kam ni kani lada phi wana ka bor yes absolutely ngila ban le kene ngidon 5-star commitment pila yo i sagi social media printed non printed media ki 5-star commitment jong ka congress party jongi kawai kan long banyarap ya ki long kmi BPL ka baar pade na bantai ki kun samla unemployment
unemployment ka jur baka unemployment menta ka balai pade namta drug free state kane ka drugs ka jur bam ta iksingi ngiyo i jing syakem haman lagi singi uni drop tang asor upur sedu sikinong kendong rumta ka jing sir kai ka jing ma nang ta sakawi pade kami ong menta ong mentan ka sakawi ngam suawan pois kita kadega power cut load shedding haman ba ai load shedding ka bil like pengi day ben siu ka ju nalor kata hak por bangi don kam menta kini gisngi ba menta ki nong song snong bun hi ki nong song snong pedon kam ya like ban shet ban tiu ban nai tika jinge ba pai ba umat lengba keniga ka load shedding ka number 4 ka number 5 pada ka ngin persang ban lekat la kat yai ban pendu no ya ka jing bam sam hapo kari berkajaj benriu jong pi janga namar beleng ongumta ka jing jersi ka kamban sam nganam kwa ban ong ru ya kata pai ba baru la ya tipi ngin persang ban wat ya kilat kinti kumno ban te la kam ya kam bam sam kumba ka parti jongi kadan kene ka commitment namta ban pendu pendam ya ka bamsap ngitip ke parti kongres kat baki ongru ka kongres kadai ka parti ka ba bamsap kadai ka parti ka ba ka parti kongres kadang bam tang kasap jong la jong kadai parti wari kasap jong kiwer ka simbat ka bam tang ka simbat ka bam ru tenaga ta daung latingi poy ka bor ngin kerwit si sendon ya kena ke bamsap namar la kene ka yai jia ka yai peteng nginum poy sino ru kan sapoi ka por ba kane ka rimi khalia jongi kan long no ka kari ka ba baro ki we gistit kan pek mat ikane ya jing jersey jong ka khayi bian kumta tartan ma nehi ke ai ga bafidon man ong shaki pai ba nong thap vote ha ka constituency jong phi sepik pai ba nong song snong jong ka fum ka yaw constituency nga ka party pi banjit nga ka mang ong nga tang bang ka nga thangan ban long sekri jong pi nga ka party pi pai ba ban siang ba banjit nga kwa ban sekri pai ba nadu mensin nadu donut ban pet ya ki konsuet konrangli ban pet ya ki PWDs ki kena ba ana kalong ying ba mat ki ba ana ya ki ba latemen ngakerpa di pingadon commission cibun ba ki kam ki kwa ki ba ngakwa ban peni dai kam omban tang sukren tengah kerpat ru pai ba ban nom bet ha ki laiban tin haga pisa kabayo wanom bet hakata ke jingkular ke jongki andai nga kerpat ipi ke paiba ban jet da ke pensong nong rim kam wa bulai ai ke jingstan awai pa wai breu ban jet ro hakan dong pensrot omdon boyoi omdon rangba snong sekretari snong omdon ma omdon wo omdon henmen dan para boyoi tang marwai bulai bat lade batip kerpat yu paiba ban jet ya unong yalam unong sya yalam ma nehi maya ko boleh sibon nam ta ka por jong phi kermen ba ka jing le jong phi kan poi sya ta ka thong boleh sibon